kini kisni bangi imenta kilong shisha kisni ba khatduh ba utrai jongi jisu umsawan no shin mat ondai tang ki kenta ne ki minute ndrei ngiladon bat im ha ki second ba khatduh wat ki scientist ru yong ya kata mulai ong kumta nomor ba hakini kisni bun ki bangai ya ki scientist ban ya ka ba ki ngai ha ka ktin ublai nada ong ai ki scientist baro ki pencha skor ba bat ki pediang bat ki ngai ru ya ka ba ki ong ndrei ya ka bible ko bolong ka ktin ka ba im ko jong ublai bat bun ki salia ban sngap ba bunru ki ba ong ba kani ka partai kan umai ndrei ka jingwai ka long shimet ndrei kani ka partai kan sa be kumni hi ndrei to tep ba mengi ki brio kan ki ban yam junam hadujo lani habnang ndrei kani partai le kan lejno ba kan du kan damno kumbangi puli ha kisti ba ar u petros nomor lai de kor bishpo kumta kani ka video ngen ya pet ba kumno ki taki scientist ru ingat ba kani ka portai kala janwai haus nam khat khandai spa sa punyo ki dikot jong ka bulletin atomic ki badai ki scientist sudah ki bala snai ya kata ka boji ka bom don bateri ne ka bom la mania hi ndrei lapania ya ka da kita ki lapania ya kata ka boji da kita ki scientist ki bapi ya ki jingjia saudong ka portai kum ki jing ya kan apeng kiri bat ka jing ya kan atma apeng kiri badon nuclear yang ta ka global warming bat ka Jingkhynniuh Jumai bat ki we nada kata ka baji ka pen iba kala don khatwe buji menmiet kamut ba ka portai kadang shingan khatwe shiteng ba don ka jing seir bat lada kata ka baji kala poi khatal baji shiteng miet kamut kani ka portai ka abstang ba waino kanu ko khalima au arja ka khandai kani ka baji ka pen iba kala don khatal duna arminit bat menta usnam arja ar kuwai kani ka baji ka pen i ba kala sa setang shis pa second bandap kan ar baji ni ban wai no ka partai da ka ba kita ke sentence kila pensiong nurem na ka jing yai kiu ka jing shit jong kani ka partai ni kata ka global warming bat ya kita ki jing nang yai kiu jong ujumai a shibun ki jaka. Bulletin of the Atomic Scientists leaves the doomsday clock unchanged. It is 100 seconds to midnight. The symbolic doomsday clock, developed by University of Chicago-based scientists, warned the world is dangerously close to devastation. In 2020, the time was also 100 seconds to midnight, citing concerns over the spread of nuclear weapons and climate change. The time on the clock currently is the closest to doomsday since the Cold War. Oh, amdon bala mentip ya kasngi ni ya kaya bat ya kaya jingwan ba arsin ujisu ndrengi di ben kmi tu ya kidak shin kiba ujisu ulo ong ha ka gospel jong u Matius kalong ka ba arsaw kot ku balai ter bat ha kot ku ba nyau ujisu ulo ong ba aswa ka jingwan jong u kinjia ka Jingkhynniuh Jumai ha shibun ki jaka pet kani ka chat hangni ba kibu Jingkhynniuh na du usnam khat khnai spa nyupsan hadu ar jar khandai pet ba kanang kiu na wi usnam sha wi pa ka Jingkhynniuh Jumai ru kala nang kiu ndrei ka basusi kalong ba kita ki badon ha ka bor kim kwa pan yatu ne pun bana pa ba ya ka jing yo lum jing tep ya ka jing nang kiu Jumai ha ka ne ka partai. The scriptures do tell us that earthquakes, specifically earthquakes, will increase in frequency and in intensity. But wait a minute. Hasn't the U.S. Geological Survey, or USGS, gone on record to state that this is not occurring, that no such increase in earthquakes have been detected around the world? Because this is such a debated topic, the USGS gave a press release saying that this was not occurring. As a result, we actually decided to take the USGS data, millions of data points, spent months downloading it, analyzing it, graphing it, studying it. The results were absolutely terrifying. Despite what you may have heard in the past, this is the compiled data from the USGS from over the last 100 years. Keep in mind that we're not talking about the millions of microtremors that can now be detected from the distribution of more numerous and sensitive sensors, but strictly data from the larger earthquakes that can be felt by people beginning at 6.3 and up on the Richter scale, that could be easily detected by early 19th century sensors from virtually anywhere in the world.
This data shows what the USGS and other organizations do not want you to see. It shows that the earthquakes are increasing in intensity and they are increasing in frequency. This is exactly the description that was prophesied. Ini pe yang ni ya kini ka chat ka ba yo lum jing tip ya kita ki jumai ki ba kham he ki ba ka jing he ki long du ritis ku sheneng kini ka chat ne ka pen I nadu usnam khat praspa khandai pho adu up khat praspa khandai ka Jingkhynniuh Jumai ka long tang shisien nadu usnam khat khandai spa adu up khat khandai spa khandai ka Jingkhynniuh Jumai ka long lai sien khat khandai spa shipho adu khat khandai spa khat khandai kalong arsien khat khandai spa arpho adu khat khandai spa ar kundai kalong arsien khat khandai spa lai pho adu khat khandai spa lai kundai kalong samsien khat khandai spa sau pho adu khat khandai spa sau pho kundai kalong san phu sien khat khandai spa san pho adu khat khandai spa san kundai kalong adu sau spa nyo pusan sien khat khandai spa nru pho adu khat khandai spa nru kundai kalong adu shi hajar san punriu sien khat khandai spa nyo pho adu khat khandai spa nyo pho khandai kalong shi hajar shi spa prap sau sien shi hajar praspa shi hajar khandai spa prapo adu shi hajar khandai spa prapo khandai kalong shi hajar prap san sien shi hajar khandai spa khandai pho adu shi hajar khandai spa khandai pho khandai kalong shi hajar sau spa khandai pho ar sien ar hajar khandai ka Jingkhynniuh Jumai kalong hadu shi hajar nreu spa kharwi sien bali bakini ki Jingkhynniuh Jumai kila nang tio hadu kadne kani ato dei bala bun breu pala kani ka perthai bakani ka perthai kamla shuban kin ka kitab usia kalong ka bar sau khor ka bar pho ka jubab ka don hang tu ko ongkum ni ka khandau kan ki shen kum unong buat bat on pun ki shani bat chatai kum ya ka ying trap karengkang jong karu kan khia e alo jong ka pe kan kelon bat kan yang shu kamot dei na ka jing bun brio pala ndai dei na ka pop jong bun brio ba ban khia ya kan ka pathai ba kan la shu ban kit kumta kadba ki brio kinang le pop ka Jingkhynniuh Jumai ro kan nang jur kumta la da ki brio ki ba shong kan ka pathai kila nang le pop kan poi ka por ka ba Jumai ba he du sawan hakane ka perthai kumba ka kien ka jong bulai kala itu lupa haka kitab Jingkhynniuh pau kalno ka bakan reu ko khot ka ba khat pra bo ong ni te la don ki li bat ki jing sawa bat ki perthap bat la don ka Jingkhynniuh Jumai bakraw kat kata kam julong nadu balong ibrio haka khandau ka Jingkhynniuh Jumai bajur e kata bat ka bakraw kata bat ka khot ka ba arpo ko ong bat ka wei ka dulunong kala phet yap no bat ya kilum om shimla syam ngin long ki bala pun kre no mar ngim tip hakanu ko por katma kan ki hakanu ko por Jumai unwan hakanu ko por ngin yap hakanu ko por ka jingrong no kan jia nrei ngi dei bin long ki bala kre ki bala kloy ma hakanu ko por ka ba tran lan ngin yo mlai chaka hima ka ju ngi dei bin long kum tu ki kulit ding ki ba long bala kloy hakanu ko por maria rio ka ba je bot kila long ki bala kloy ta ngiru ngi dei bin long ki bala kloy ama ba rio ko tu kloy aga ta ko por ngi dei bin long ki bala kloy bot ki bala kre hakanu ko por ngim tip lanu ka tu ro kan rio